ke hima oble kedai ka gospel u Chris dan ke hima oble kedai u Chris pelasat na baru Chris malami pan kata kedai ke hima oble ngin yepek ha ni por kumno ki apostol la ne Jesu haba ki lap ki ong ke hima oble dan ke hima ki beneng ngin yepek haba ki keren chpang hima oble ki keren chpang u Chris pelasat na ni Chris bayap baru Chris pemipat kata kedai ka jing batai jong ke testament batmai hak ke bedai bat ke hima oble mentang ini pulih ini pek nengkong na ka kam jong ya apostol kumno upol ini pek ni jing batai jong pol chipang ke hima oble habo ong hima oble ke mulu ini pek long ba long ba arpo kam jong apostol long ba arpo ke dekot ke ba arposan dekot arposan bat mentah hakmi ngati ba pibaro yakiba hapdeng jong pinga la lek keleng ban yalap ya ke hima ublei bat pinom yo I show ye khmat jonga kemut kumne kemut ayu kene gede ke por ke bo pol shabun le cha Jerusalem ka u yai lang ba ye we ka tok banom slam u khot ye kibriu na kibana Ephesus u khot ye ki gito kibriu ke ba u la dep kito kibriu ke ba la dep yalap ke ba la dep hikai kibriu ke ba la dep ula dep hikai ye khtin jo play baru ong hapreng jong pi kinong Ephesus ngalai keleng bangada ya lap ya ka hima oblei so ladeng ilai pan pule haswa jong ni nong ba arpo ado nong ba khat khandai kumno pol kai bo pol lap Ephesus u ngini pe ye ka jing lap ya rukom lap jong pol Ephesus nangta kai gani bo pol ong ye gani rukom lap jong u khot ka jing lap ye hima oblei okay ngani to pi ke hima oblei ke bo pol lap ka dei u Chris bala sanar pna bad u bala mipat baru pol shabun lej baru u ong ki menta phenom ye issue ke khmat jingana mar arsnem ula u shong bat ki u sa bat ki u hikaya ki melabat sngi shapang ke gospel ke hima oblei ke gospel u Chris to ong mentangan lej no bat phenom ye issue ke khmat jinga bat ngala artli gisnem ngala hikai ngai lap ye hima oblei preng jong pi tengini pule shwai na do golong ga ba khat khanda ngini pe kumno upol lam ha Ephesus bat balai ong ngai la yalap ye hima oblei ha preng jong pi kaban kong e ngini pe gede okay na do golong ga ba khat khanda khot ba khat pra ula lete ha synagogue jong ki kamut ka yemane jong ki jiu ula kren bat la kren de jinslor okay but upol la kren de jinslor kumba laibnai uda yan nia uda pen inia but uda pen bore ki badai chipanga hima oblei okay chipanga hima oblei kanit khot ba khat kanit khot ba pra ko ong uda pen bor ki uda yania uda yatai kumno polionia kumno yatai u yatai naga testament berim daga bashim yaga testament berim na do Genesis do Malachi but u plate naga jingtho u yania bat ki jiu ban pen I ba u ne Jesu ba u ne Chris u baki up u de Jesu Chris u bana Nazareth but u de ma u ta u baki up kata ka de ke jinyania jong Paul bat ki jiu ladangi le shadin khandiat na do golong ye galong ba khat khandahi do khot ka ba sao te ashwa jo to ngani to pi upol yai lamba ye ga ni upol ha ne ga shnong Ephesus
bad ulap yaki kartu kat negi senran kini senran ji sha kidai ki balangai tambah kidai senran jong u Yohanes nang pembaptis tu ong pilih pediang ukli ki ong pilih pediang ne men sem men ba pilangai te ki ong impat syom lo yos ngau lau don ne mu tau men sem u Paul ong ki hanu telepan baptis pi ki ong ha jing baptis u Yohanes but u Paul ujubawi ki ong u Yohanes sha wan baptis de bat u de lap u ong kumne thot pasau ko ong ba ki bri baro ki de ban ngai hau ta bon wan nadin jong u kata kalong hau Chris Jisu so u Paul kendo ini ki bri u ong ki ba ukli ki ong hanu la baptis ong ha jing baptis Yohanes tu ong ha ji sha Yohanes wan pembaptis dak u da ong kumne ba kibru ki de ban ngai ha uta ubawan na den jong u Yohanes ilap ye gata ha ka riklau mo ten Bible kasi ji sha ka wilderness ka rish yap ha Judea urialap but u ong ye kibru ba kin ngai undon way par bon wan na den ju but ba kin ngai yo ta ba wan na den so ka gospel ka ba u Paul ilap ha Ephesus ngan penipi ka jubab ka dai ka ta gospel ka dai ka u Chris Jisu baki beri kita ban ngai hau so the gospel ke u Paul ilap nangkong ni gibri ke badon kumbakat armut ha Ephesus kita gibri ke ba u yalap ki ya u Chris u yalap ki ya Jisu ba dei une u bawan na din jong u Yohanes une kenyo de Messiah kata kada guru kom yalap kata kada jilap jong Paul ni kat armut nang taom de tang kata bat ni pule Shalom ye thot ba prak ong Paul ya nia bat ki Jiu udah penbor ki syapang ki badai ke hima ublay. Now kita ke badai hima ublay udianya bat ki naga testament berim syapang kumno ba une ujisu ubanana red ublay ul pelong yu u Chris baru try haga jimi pat yu kata kadai gur komnya jong Paul naga hima ublay hang ne kamdon jing de bat ka to ga bangi mudur ka hima ublay haga ne git khot kadai ke hima kadai u Chris ubai layap baru bala mipat. Now, keide ke ba upol ule nado khot ba khot ba khandai ba khot ba spo. La deng le pole khot ke ba khandai ko ong tu ga lan ke ba harum ko ong kumni udayanya man la gasngi hagas way school jong u tiranas haga way school jong utiranas udayanya snga ba nganoi pe upol man gasngi uyanya un kumno yanya ukramin ya ong ujisu lemi par tu sngi bat pitim ne ngala yo kendoi ngala kendoi u hagalanti she Damascus ba dai mo usha ukramin ya gumta uyanya ji shan naga testament berim ban pen ishki bo kadai Chris ban yap shwa hadin geta unsarum she ke burom par plate ne gijing tho naga testament berim ban pen ishki shegi ne giju ba kadai Chris ban yap ta kadai gijing nia jong upol kat khot ka bispok ong ti kata ka jingenia kata ka jing hikai jong Paul kala ne kumba arsnem te kita baro ke bashong Asia kila yos ngo ykhtin jong utra Jisu ki jiu pat kum joro ki gri so habang ilej pan pule gane khot ka bashupo ka ong kumni arsnem upolusa pat hikai ykhtin utrai Jisu so ka jinglap jong Paul yi kane ke jingkran jo ka jinglap ye himau play ke ke jinglap ye khtin jong tra Jisu habong ilap khtin tra Jisu muriyo ka jinglap ba chapang ne Chris u ba dei u Jisu u ba na Nazareth but u dei Chris but kadai u ban yap but la pen sebut ye kata da ke jing tho jong testament barim hi ta ke dei ke bangiyo I kumno Paul ye lap Ephesus ke ban kong I khat arngut ye kendo bor ong Bible ong ki pidai ban ngai haga kubor ke bo Yohanes no baptis ye lap u ong kan pidai ki bru ki dai ban ngai hota bo wan na den jonga nga pembaptis pi ne utabu wan na den jinga un pembaptis pi do man sem khoi te pidai ban ngai yota so ka gospel ke bo Paul lap ini khat arngut ke dai bakin ngai hau Jisu u bo wan na den jong Yohanes no baptis but ka kam jo uhang shusho ke dai ba u yalap himau blai kumba lai banai u yanya u Paul yanya u da pan I naga jing thosh pang ka himau blai mo chapang ka gospel ka badai u ne Jisu ka nyu de Chris
Bagat khot ka bashipau ko ong kumba arsnem usa but uya but baro kita ke bashong Asia kala yos ngau yektin joblay lada pe puli tertene do khot ba khat we kadon ka jing klumar ka kraw o kadon ka jing le kamba ka kraw ha po Ephesus ba ki breu ki thangi ki kot le jadu jong ki bagi ki kot jong ka jing mane blai thau jong ki ba ki wan se ka jingai nang ta la de pipule do khor bar fulai ter shrum pen yo I ya ke jing klumar hapo Ephesus namar don ki bri ki ba prasha ye gospel jong ke jing lap jong Jesu te mentangi poishka nong ba arpo te la dang ilek ban pule ye khot ka ba hai okay ka khot ka ba shobun lek kene de jing ja shobun lek pat Jerusalem o ong hakimi ngala yelap ye gospel. Okay, ngin pet ISYP yegal khot barpo ngin ye pet short khot barpo ngara pla show Jew but kum juro show Greek ya ka jing kelak mod show blay ba ka jingai how tra Jesus Christ kita gadai upol ong nga pla ka mod nga yelap ye nga yelap ye ka jing kelak mod show blay but ka jingai how tra Jesu jangi so kata kada ke jing plaju kata kada jing lapju hai ha Ephesus dalade uyatho nang ta kada khot ka ba arbusa ko kum ne ba kine ki jing ki banga ki ba yang khmat janga ka jing yap ka ba ap yang khmat ngam wong kine kim la ba pen khi yanga lene ngam sham nyau yelade ya ka jing em janga ba kham kor Kenang bangala bang pendep ya kata ke jing pet thong jonga de ke jing kemen bat bang pendep ye ke jing shikri jonga ya ka bangala yo priam no tra Jesu ban pla ya ke gospel jong ke jing ia ublay so Paul ongan let Jerusalem makhmi on sa pensitom nga Jerusalem tang ba ngam ting nga dei ka dei nga ban let bangan pla ya ke gospel jong ke jing ia ublay so ngiyo ye ke jing pla ke jing lap ke jing hikai jong Paul ke jing nia jo ke de be chepang Jesu chepang ke jing ia ke gospel jong ke jing ia ublay bar ke khot ke bar bosan ko ong ngala le keleng pring jong pi po Ephesus nga yelap ye ke hima ublay so ku bor jang ani por ke de gani ke hima ublay ke de ke jing yelap ye ke gospel jong ke jing ia ublay ke jing yelap hima ublay ke de ke jing yelap dan ke jing pla shapang ke jinge ke bahau kuras Jesu ke himau blai ke de ke jing yane a jong Paul na ke testament berem ban pensisha haga school jong utiranas bat kum joro haki arsnem hapo ke hadu arsnem badi ke Asia bro ke ki yos nge yektin jong utra Jesu na ke yektin utra Jesu ke gospel jong ke jing a ke bawan do Jesu Christ ngalapan EP kumno ye gitu kat armur ro uong yeki bakin nge gitu kat armur po Ephesus kisenran jong Yohanes baru Paul ong yeki bapide ba Yohanes dala de ong ki bri ki de ban nge how ta wana din jong u so pide ban nge how ta wana din jong Jesu ke jinglap jong Paul ke de chpang Chris ye urus u de u ne Jesu u ban Nazareth u la yap la sa dar pna yu ula mi pat ne ba ya par ude ma u ta Chris ude ma u ta non padim jeng perthe so ga hima oble kat kum ne ka jingelap jo Paul ka dei u Chris bala sa nar pna baru Chris bala mi pat ne ba ya ka ta ga dei ka hima oble ngini pe segawe las na tangan penkot hakal nong ga ba arpo pra jong ka kam jo apostol ga ba khat do Kene gede ka por ka Paul upoi harum pat kene gede bodon harum usa ka yang wa jong ki dan shibun ki bre ke wan ki ba sngap ye jing hikai jong Paul ba ke jing nya jong u pen I ke nya na jing tho ngin polit khot bar pulai aro prar pulai kam apostol te ke lebo sngi u bikin kendoi u bala wan shibun ki bre ha ka ying sa wa jong u ka ying wa ka busa bat shiki u la batai baruda pla ye ka hima oblay uda penbor ye ki shapang Jesu okay sangapa uda pla shapang ka hima oblay uda penbor ki shapang Jesu
na ka hukum Moses na kinoi tulpa na do step hado janme te shibon don ki bolangej ba don ru ki bom ngej na kanigit khot ka ba arpolai ka ong u da plai ka himau blai u da penbor ye ki shapang u Jesu Christ so ka himau blai ka de ka jing batai jong upol ka jing lap himau blai ka de ka jing batai jong upol na ka testament brem shapang u Jesu Christ ba u dei ma u ne Christ na u yap kadai u ban yap shwa hadin ka tam sami pat ka ta ka de ka jing lap ye ka hima u blai na khot ka bar puai obalai puai ka kum ni la ding le pelina do khot ka ba lai po upol ulasa hado arsnem haga ka yeng wai jong u ba la pediang ya baro kat ki bawan shu u re lab ge himau blai u de hikai ye gi ta ki ke baro ki bade shpang utra Jesu Christ da ka jinslor barom don bakhang yu kholap huai sing yong ule ayu kat bawan shu u pediang uda yelap preaching the kingdom of God uda yelap yegi himau blai and teaching those things uda hikai yegi to baro which concern the Lord Jesus so ge himau blai kedai kita kibad ke himau blai kedai kita ki eke badai shapang u Jesu Christ ngan pulibian kholap huai uda yelap daga ba yelap yegi himau blai but hikai yegi ta ki eke badai shapang u Jesu Christ so ge himau blai kedai kita ki eke badai shapang u Jesu Christ na haba ong shapang u Jesu Christ kamut wan u Jesu no haga test haga kamja apostol shapang u Jesu Christ kamut pensishan na jing tho testament brem ba u Christ kumno u Christ uwan ba uwan hakado u yap baru mipat baru boleh pulong yu Christ haga jimi pat ulo pulong yu nu Jesu Christ daga jimi pat kata gede ke jimi lap ya ka hima ublai ngan sepeteng biang ban keren ya kene haga bede bat kene hima ublai ka pat ki video ngin se kendo ha ka pat kapor